Hapadang ke jing sapriang ki video ki dur ki bapan ya ke jing tua khandau tua mau namar ke jing pentrai ya ke surok na Laitlyngkot Lyngkyrdem ki bapan red mensim ya ki patba ki bayat bayang lingba katai ke surok. Ke office SDO Penursla Civil Subdivision kala pa jing pentep ban nadu ke arpau hundre tarik jemmang hadu ke laipau tarik jemmang araja arpesan ke lek kawan daki kali an pelat da kapor lani ki kenta bala penbet. Kapor khang ban yat kali hakini ki Sngi kan long. Hapadang ke nyo beje men step hadu shpo beje men step bat ban peteng pat nadu kapor khat ar steng no pai sngi hadu kapor sau beje no pai sngi. Ke jingbu da kapor ka long ke badan kam na ke benta ban penti kenai ya ke jing yat be yat enti jong ke jing sna surok bat kham tam na ke daw ke jing don jagi benta bas ir hasilenter ke ke surok ki badan kam ban pen khuj bat pen bha ong ke jing pentip na ke office ha ke arpo ar tarik jemmang arja arsan. Lakin tu juru ya ki nong len nong wan bakin kiar na kalet kawan hakapor mit hakini ki benta jong ka surok kum ka jing sim jing da lupa na ka daw jong ka jing up jingma na ka jing long ka surok bat ka sun beneng. Ka office kala kerpat ya borok ki nong len nong wan bakin ai ka jing trai lang bat ban krep yang por lupa ya ka let kawan jong ki hakite ki sngi bat ki por balabu bat kum ju bakin but renti ya ka tai ka jing kentu kata ban kiar ya ka jing ya jing yang hakapor mit na ka benta ka jing mentoy lang jong babun bat ka jing pendap yang por ya ka jing sna surok. Pej bahaki ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta ka sngi. Wanrah shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.